Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. You will be no more as a manager, right? What have you done such kind of thing to a Manipuri girl? What I've done? What I have done, a complaint you have seen in police station? Police station against me? Yeah. I don't know what I've done. What have you done to the Manipuri girl? First, why we are recording this? This is a Batesi TV. Without my permission, nobody can do this. Without your permission, you can do anything here. I didn't do anything, na. That's what I'm asking. Which, You didn't do what do you have? What do you have? I have a proof in police station. I have. Let's go to police station then. No, don't talk like that. Come na, let's go to police station. You should leave here. As soon as you will not leave here, we will close this gate. No more here. Arey, you come with me to police station and let me see that. Don't do that. See. See this thing? Don't go anywhere. Don't go anywhere. Don't go anywhere. You stand here. Arey, why camera without my permission? It's okay. That's what I'm saying. Why you afraid of camera? Arey, why? See without my permission. See. हाँ, तो let's go na. That's what I'm saying. No, no, no. No need to go. What is the proof? What have you done? Arey, have you put, if anybody puts an allegation on me, how will I handle that? Yes, I have called a Manipuri girl. She will call me back soon. Come, let's go. Come, let's go where? Let's meet the Manipuri girl. You should go from here. Arey, that's what I'm saying. Let's go. From here, from Pulo Arcade. No more here. Arey, Suspended. Yeah, suspended. Suspended. You play a game. You are in charge here. You play a game so many times, I know. Don't lie, man. How come they will suspend him without your authority? Without your authority, no one can do that. You are the GM here. Don't play such kind of a dirty thing. You are totally mistaken. No, no, I'm not mistaken. Ki nongtrei kynthei kiba trei ha Resort Pulo Orchid ha Sohra ki la kynnoh ba ki la shah leh tohmet ha u General Manager bad ha uwei pat u nongtrei uba bat ïa ka kyrdan kaba kham heh ha kane ka resort. Kawei na ki nongtrei kaba la shah leh tohmet ka dei ka samla kaba na Manipur. Bad kane ka la leit ban ujor sha ki pulit jong ka Sohra Police Station pyrshah ïa u manager u Rohit Kapoor. Katkum ka jingujor jong kane ka samla ka la ong ba ka la ïeh noh ïa ka kam na kane ka resort namar ba ka mut ban leit trei noh shawei. Kumta u General Manager u la khot ïa ka ban ïakren bad u. Ha kata ka jingïakren u la ïawer leit ka ïa ka, hynrei ka la ong ba kam treh. Sa shisien biang ka la ong ba ha ka 23 tarik u Nohprah u la phah wanrah bam ïa ka, bad haba ka leit sha kamra jong u, u kren biang ïa kajuh ba u tyrwa ban siew da ka pisa. Hynrei haba kam treh u tan ïa ka na kti bad u pynthiah ha jingthiah. Hynrei ka la ïoh phet noh. Ha ka 26 tarik pat ka la ong ba u maham ïa baroh ki nongtrei ba kim dei ban ïashah ïa ka, bad lada don kiba ïashah un beh kam lut ïa baroh. Hynrei ki don ki khynnah Khasi kiba ïashah bad ka bad u la beh kam ïa ki. Nalor une u manager u don ruh sa uwei pat u nongtrei ha kane ka resort uba jrong kti ïa kawei ka samla Khasi kaba trei ha kane kajuh ka resort, hynrei ka la leit ban ujor sha ki pulit bad ki pulit ki la kem noh ïa u. Ha ka janmiet jong ka sngi Thohdieng ka 29 tarik u Nohprah, ka KSU South Khasi Hills hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Ribok Diengdoh ka la leit sha Resort Pulo Orchid ban dawa ban weng kam noh ïa u General Manager. Shipor ka la mih ka jingïapyninia hapdeng ki pulit bad ka KSU, hynrei kham hadien ki pulit ki la ïalam bad phah mih noh ïa u manager na kane ka resort. Ha ka janmiet jong ka sngi Thohdieng ka 29 tarik u Nohprah, ka KSU South Khasi Hills hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Ribok Diengdoh ka la leit sha Resort Pulo Orchid ban dawa weng kam noh ïa u General Manager. Shipor ka la mih ka jingïapyninia hapdeng ki pulit bad ka KSU, hynrei kham hadien ki pulit ki la ïalam bad phah mih noh ïa u manager na kane ka resort. Nga dang ha ha ka snem nyngkong, ha ka snem 24 tarik. Nga kajia kumne, nga leh rum ha ka snem 011 nyngkong, u wan u Pavitra sir, u dei u laundry supervisor, u wan hapoh rum, u wan kylli ïa nga kein, u ong na nga ïohsngew aïu na kine, na ki jong Shekhar ei mo. Nga ong nga ïohsngew, phi ïohsngew aïu? U ong ïa nga na, ma nga ïohsngew ba phi ong ïa form da ka group te ban ïa mih noh napoh aïu. Nga ong em, ngi te nga te ngam tip ei kata, ngam bna ei. Te hadien ba 10 u wan Shekhar, u ong na la wan guest noh, te la leh kloi noh ta ka room 601. Hadien nga leit ha 602, nga leh ta ka room 602. U wan kein kynsan, u ong na nga bna aïu, na ba nga sngew ba phi ïa ïaid affair ei kumne hapoh aïu. Nga ong balei ngin ïakren para Khasi ruh ym long. Ka mut kane ka dei ka personal jong nga, nga ïalang bad no ne nga ïaid bad no, ka dei ka personal jong nga, balei ma phi, phi dei mano phi wan interfere em. To ong ïa nga, u wan hadien kynsan, u ong, u wan ksih kein na ryndang. Por ba nga ñiah ka shower cubicle area, u ksih na ryndang, haduh na ong nga pyllait pyllait, u sa pyllait. Hadien pat de to nga ïam, nga shu ïam ïa to nga phet. Nga wan hadien shiteng sngi ïa to nga wan bam ja kein, nga wan bam lunch, nga bam hapoh store, hangtei laundry store. Shu wan ïa nga, u ong na kane dei jaka bam ja, nga ong ba man ka por, nyngkong nyngkong te ba man ka por nga bam ja to te phim ong ei ei te, kam ei mo, ka biang ka ïaid beit ïa nti. Da hadien balei mynta ka sngi bad phi wan aïu. Hadien pat u ong nga, nga la ong to shuh ngan mih noh, ngan phet noh nangne. Te u wan bat kein. Ki witness ki don, ki dang ïa don shuh hangto, tangba ngam da kynmaw bha namar aïu nga phet noh kein. Next day dang wan duty, nga da mut ka la biang ka ïaid beit ïa duty ka kam. Te nga sngap la ka sngap noh, da ha ka 27 tarik nga ïoh ka warning letter. Da nga leit sha u manager nga leit kylli, nga ong balei nga ïoh kane warning letter, nga leh misbehavior ïa no ma. Nga ong ba phi thoh misbehavior ïa ki senior, nga ong misbehavior kumno ma, u ong na nga misbehave ïa u, ïa u manager. Nga ong nga misbehave kumno, u ong na ba nga quit ïa katu ka shift ha katu ka sngi. Te nga ong tang ba quit ïa kata ka shift ruh na nga la dei misbehavior, u ong hooid na. Shu ong na nga, I don't want gandagi in my department. Shu ong kumta. Te hadien nga phet noh nga phone sha ïing, nga phone sha ïing. Ki wan, nga ong wan ïalam lang bad na ïu, nga ïathuh lang i rangbah shnong ei. Te ki wan ïa hangne kein, ki wan ïakren ei. Hadien nga sa thoh FIR, sa complain sha ki pulit. Tangba katu ka sngi te ba la dep ïakren ei kumto, GM kein u wan ong ïa nga na lada phi na tio la, u ong ïa nga wan ïakynduh sha hapoh office ïa nga bad i mei jong ngi, bad i mei jong nga, i ong wan ïakynduh office. Te na shnong don iti ba wan lam, i ong ïa nga nai leit shuh. Te sngap beit. Hadien pat de shuwa ba ngi wad phet noh, wan ong ïa, u ong khot, ong ïa sa, u ong na ïa nga na, u ong ba ïu. Lada phi, ini, lada phi mut wan join duty, na phin ym lah ban join duty, hap kren shuwa ïa u, na da la dep kren ïa u, na nga sa lah ban join duty. Te nga ong to nga la phet noh. Ngi ïakren para Khasi ruh, ha shiwat ngi ïa don, i da ïakren kai, ngi shong kai to, ngi shong ïakren kai. U wan uta u Pradip sir, u lap ïa ngi ba ngi shong kai. U leit complain sha jrong, u leit complain shapoh u Shekhar. U leit u Shekhar complain ha tarak. Sha jrong, u ong na wat leh, na ïoh nga ai warning letter, u ong mynta na shu ïoh nga ai warning letter. Nga kylli na shai ja ïa u, u ong na ai warning letter. Ka mut ka complain phi la ai sha pulit? Hooid, nga la leh FIR. Nga sdang trei 9 baje. Haduh nga shait mih 6, ka don ka por ba shu mut ba bun kam ïa to te nga shong haduh 7, 8 baje. I ha katu ka sngi 24 tarik, nga i ka jingjia te ka la long palat hi ba leh ine i dkhar ne, namar ba nga i utu u supervisor te itai bapli dang bam ja, bam ja te la, ta la lai tam saw duna dang bam ja. Te u shu wan ma u, ma u dang wan bam ja nangta na poh cafeteria hi. U shu wan, u shu peit tu i ba bam ja ne, u shu hala, u shu kyntait. Te mynta ma i ruh na ka baba, i hap tap noh tiffin ei. Te u dep mynta ïeng u shu tan, u shu lei, u shu lei, u jrong kti ei mynta. I ruh ngi la i te ngi la kynhied nangta na kut ïa i, u leh mynta tang bam sngap i ruh ngi. Te u ïa u kan u shu ñiot beit ïa i, dep mynta ma i ruh mut mih noh shabar ruh pyllait hi. U khang beit nangta na jingkhang ruh, u shah tad ban mih. Dep mynta la lait ban mih shabar ruh tan na ka shakut. Te dep mynta ngi ruh la isynei hi ngi la hala ïa i tu hadien mar shu don lang ïa i, la kyntait kine de, u sa pyllait noh, u pyllait ïa ta ruh dang rkhie ei. Hangne nga la trei mynta la jan shiteng snem. Te nga i teng teng ruh ki la leh shiliang hi ïa ngi ki para Khasi. Te ym dei ba nga ong ba nga kren na da kaei kaei, ba la i hi. Namar teng teng ïa ngi ki Khasi teng teng da ngi kwah ban ïa kumno kumno bun sien ngim ju ïoh. Te kine ki aïu para dkhar pat teng teng ki ïa long, ki ïa shah beit ïa ki jong ki briew ma. Ngan ong kumno haba kumta te kren te leh kumno. Te ngi shu ïa sngap beit namar ngi hangne ngi wan trei ïa ka, ngi ban ïoh pisa te. Ym dei te ba trei ba ong ba shu aïu. Te teng teng pat teng teng ha kaba ban ïa duh pisa pat ngi ïa tieng ngi hap ïa sngap ban sngap. Kata hi nga kwah ong. Kaei kaba nga ïohsngew nga ki ong kumta, ki ong katba support ïa i kin shah beh beit na ngi. Kin shah terminate beit na ngi na hotel. Ïa nga ka daw ba ki suspend ïa nga tang ïa ka daw ba nga ithuh ïa ka jingshisha ba nga ïohi ïa katu ka sngi kaba ka tiew ka shah bat ka shah shoh hangtu ha laundry room. Tang katu hi ki suspend ïa nga ki ong khie leit noh sha ïing ha katu ka miet. Ki ong khie leit noh. hapoh shatei RTO kin ïakren shuwa sha college jong nga. Kin ïakren. Ngam tip kin ïakren ïa aïu college jong nga, kin ithuh ïa aïu. Tang kata hi. Nata. Kam don kano kano ka shithi, kam don kano ka aïu ka shu beh beh. Ki shu beh beh kumto ki ong khie leit noh mynta mynta. Ki ong kin sa call biang, da ban join kin sa call biang, kin sa kren bad shuwa sha college jong nga. Ha katu ka miet ki suspend ïa nga, ki ong, u ong tu ex chief, u ong khie leit noh, u ong khie leit noh mynta, u kylli shuwa katno jngai ka ïing nga. U ong jngai kumba 106 kilometer mynta. Te u ong ym lei lei, da leit lashai ruh, leit noh lashai, u ong leit noh sha ïing lashai, leit sha shnong. Te nga te nga khlem leit, nga ïeng beit namar nga kren ïa ka jingshisha. Hadien ba ngi la ïoh jingtip ba ka jingjia mynmiet kaba poi shaduh police station shatei, ba ai complain na ka liang kawei ka khynnah kaba dei napoh Manipur ba trei hangne hapoh Polo Orchid, pyrshah ïa u GM hangne ba u mut ban leh donbor lane u mut ban bat bor ïa kata ka khynnah. Te hadien kata pat na ka liang jong kata ka khynnah Manipur, namar ba ka la mut hi ban mih noh naduh u bnai last jong ka ban trei ka dei 31 tarik, ha ka jingshisha ka mut ban mih noh nangne. Te hadien kata pat ka la mih noh hi mynne mynne ban leit noh sha Shillong. Te na ka liang jong ka ruh ka la ong ba u la leh donbor, u la mut ban pynkyllon ïa ka hapoh ka jingthiah, u la mut ban bat bor. Te na ka liang jong ngi ka seng ruh ngi ïohsngew sa kawei ka jingjia namar ba ha ka dei ïa kawei pat ka khynnah Khasi ba sah hangne hapoh Mawblang Mawsmai ne. Te hadien kata ruh na ka liang jong ka pat u don sa uwei pat u nongtrei hi uba mut ban bat bor ïa ka ne u mut ban leh kano kano ka kam, ïa kata te ngim lah ban tip, hynrei la ksih na ka ryndang. Te hadien haba ïohi noh ki para ba ïatrei, ki hala ki kynhied u pyllait. Bad ïa u pat la poi la file FIR hangtei hapoh police station Sohra, te mynta u dang don hangtei hapoh thanat. Te na ka liang ka jong ngi ka seng ngi ju ïohsngew ba na ka por sha ka por phi ruh phi sa ïohsngew hi na ka jingkren jong kine kiba trei hangne, khamtam para doh para khnam jong ngi, ba ka jingharass jong une u GM ka la long shaba palat, mentally, physically u la harass ïa kine ki khynnah, teng teng u pyntrei shitom, u pynshitom ïa ki lyngba ka kam. Bad kawei ka kyntien kaba ki la ïathuh ruh ba lada ki don kino kino ki nongtrei, khamtam ki Khasi kiba support ïa kine ki khynnah kiba jia kumne, u ong ba un beh trei noh. Te ka jingleh jong u ka pynpaw ba u dei u briew, um dei shuh u briew ba khuid, u dei u briew ba sniew. Te hynrei ka jingtip jong ngi na ka liang jong ka seng, ngi la wan naduh mynne, ngi poi hangne 2 baje, te hynrei na ka liang jong ngi ngim shah lada um mih mynta ka sngi. Bad ngi la byrngem ruh hadien ba la wan na ka liang jong ki police department, ngi la byrngem ba lada phim pynmih ïa une u briew mynta, ngi ïa ka Polo Orchid naduh lashai ka sngi ngin khang beit. Te hadien ba la ïakren ïakren na ka liang jong ki, kim banse, ki hap leit buh noh shatei shapoh Shillong shuwa, bad ngi ngi kyrpad ïa, ngin sa ïakren ïa ki bor kiba halor kiba dei ki member lane ki seng ki jong ngi ba kim bit ban shah ïa une u briew ban sah hapoh ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum jong ngi. Namar ba kum une u briew u la mut ban pynkylla ïa kane ka Polo Orchid, kane ka hotel hangne, kum kata ka jaka ka hotel ïaid dakaid, nga ithuh naduh ki por mynshuwa, namar naduh ba ka jingujor, ka jingcomplain jong kine ki khynnah kiba shong hangne. U la pynsylang, u la pynterha haduh katta katta kaba don na pdeng jong ki bapli kim banse namar bym don kam don jam, ki hap shu shah baroh shi katta. Hynrei mynta na ka liang jong ngi ka seng ngi ong ba ngi dei ban ïarap ïa phi, phi ruh phi dei ban ïarap ïa ngi da kaei kaba phi ju sngew na ka por sha ka por, phi dei ban kren beit ïa kaei ka jingjia. Ngi ruh ngim kwah da kino kino ki homestay, kino kino ki hotel ba kin leh kum kine ki jait kam. Namar hangne phin da ïakren ka dei ka jingfail hi jong ka management lyngba ka jingpynïaid jong GM. Namar na ka liang jong u u don ïa kata ka mynsiem kaba jaboh ban pressure ïa ki khynnah haduh ba kum kino ki jait kam ba ki dei ban leh ruh. Te ngi ju ïohsngew na ka por sha ka por, hynrei ha kane ka kynti ba mynta ngi ïohsyndon ïa ka por kaba biang bha ba ngi lah ban wan ban beh noh ïa u. Te ngi kyrpad ruh ba nangne shakhmat ïa ki khynnah kiba trei hangne ruh ki dei ban don la ka jong ka bor, ki dei ban don la ka jong ka jingsngewthuh, phim dei ban tieng. Namar ngi ngi don ha ka syndah jong phi, lehse phi lah ban pyntip sha ka bor jong ka aiñ ruh kaba dei ba leh ïa ka kam kaba phi sngewthuh, phi ïakynduh ïa kano kano ka jingeh. Ngim kwah ïa kino kino ki khynnah ki ban shah pressure, ngim kwah ïa ki khynnah, hooid ngim lah ban ong ba ki khynnah kin shu dakaid hi. Ym shym la kha ïano ïano ban dakaid, hynrei ka kam bad ka jinglong ka jingman ka jong ki ka pynlong ïa ki ban dakaid. Te ngi ngim kwah ïa kane ka thaiñ Sohra jong ngi ba kan long kumta. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong ngi ka seng ngin ïai peit pyrman nangne shakhmat. Bad ngi la ïakut ruh ba lada wan uta u GM uba thymmai ha kane ka Polo Orchid, ki hap ban shong meeting bad ngi ruh, namar ngi ngi hap ban ïasngewthuh bad ban ithuh ba kum kino ki jait briew. Namar na ka por sha ka por kum kine ki jingjia na ka liang jong ngi ka seng ngim lah shuh. Nga sngew ban ai khublei ruh ïa ka ïing ka sem jong kine ki kmie ki kpa lane khamtam ine i kynthei iba trei hangne iba la mih shakhmat Namar ngi la kyrpad na ka liang jong ka seng ba lada phim mih ha kane ka por, lehse kan don kano kano ka jingjia kaba sngewsih lada une u briew u dang don hangne, ïoh ka jia kaba sngewsih ïa kano kano ka ïing ka sem. Te tang na kata na ka liang ka jong ngi ka la dei kaba jop, bad mynta hi phi la ïohi ba ïa une u GM nangne ngi la lah ban pynmih noh na poh Sohra, bad ngi la maham ruh ba um bit shuh syndon ban wan ha kane ka thaiñ ka jong ngi naduh mynta ka sngi.